Ki bor pulit ka thana Nongpoh hadien ka jingbthah na ka office u Deputy Commissioner ka District Ri Bhoi, ha ka 11 tarik u Lber 2024 ki la leit ban jurip ïa ki dukan dkhot ha ka Ïew Taïew ha Ïew Mawlong, hadien ba ka la don ka jingujor halor ka jingdie rem ïa ki dor jong ki kot skul. Lah ban kdew ba dang shen ki nongïalam ka Khasi Students Union ki la leit ban jurip bad sei madan ïa ki katto katne tylli ki dukan dkhot skul kiba la die rem palat ïa ka dor kaba la buh na ka MRP. Hadien ba kiba bun ki kmie ki kpa ki la ujor halor ka jingdie tam dor da ki nongdie kot kaba la ktah shikatdei ïa ki longïing kiba duk. Halor kane ka jinglap ka KSU ka la leit ruh ban buh jingujor ha u Deputy Commissioner ka District Ri Bhoi. Ha kane ka jingleit jurip da ki bor pulit ka thana Nongpoh ki la ïakynduh ruh ïa ki nongdie kot skul kiba la batai shai ïa ka jingdie tam dor da kumba 5 bad 10 tyngka da ki nongdie kot. Ha kaba ki pulit ki la ïakynduh ruh ïa ki nongshong dukan die kot skul bad ban shim kyrteng ban aiti sha ka office u Deputy Commissioner ban leh pat ïa kaba donkam. Katto katne ngut ki nongdie kot skul ki la ïathuh ba ki la shim tam ïa ka dor ba la buh na ka MRP. Ka dei namar ka jingrem ka dor ban kit ïa ki kot ki sla ban pynpoi ha kane ka ïew ha Ïew Mawlong ha Nongpoh, ha kaba ki hap ban kit da ki kali ïew naduh na ka nongbah Shillong. Ki dei 72, nga dei ïa ki 75, nga ïoh tang lai. Namar ngi ïoh em. Ka bai bos hap siew, bai nongtrei hap siew, ka bai sngi ïa lade. Ki dei ni. Ha? Ki dei ni Shillong. Na Shillong, hooid. Namar naduh ka bai kit naduh Shillong ïa ei ruh hap. Hap ban thep hapoh bos. Nangta bai bos. Ka bai kit sa hangne ïa ei. Dukan nano thied? Ngi te la ïa thied beit la phin ka nano jaka ba ïoh beit. Na ïew. Nano, nano. Na poh Synod, nangta na poh Meghalaya Book Stall ei la hap ïa thied lang. Nano jaka ba ïoh hi ngi te la shu ïa sang beit. Synod, Meghalaya Book Stall. Guys, ei. Na poh ïew. Synod. Meghalaya. Ngan price tu. Te ngim nym bai mynta 10 tyngka ka peit bai kali ngi shu bai wan. Ngan price tu sa ngi ïoh. Ngim ïoh commission tang 10% ri ngim ïoh. Book, copy, ya? Kane ka mat. Ka mat sa i ka tu. 30 tyngka. Peit sa. Peit sa. 30. Tang percentage ruh ngim ïoh.